Kid Khot ka Khasi Students Union KSU East Giant Hills ha ka jing senran lang Kid Khot ka Narpu Circle ki lahyar kerki sha ka jaka talasi mender infiltration check gate harata chira East Giant Hills pan petngor na ka jing wan rung ki mender sha ka jela. Kani ka sinjam bala shem daga seng kalawan long ru hadien bala sakhi lengba kilat pathai khubor ba ka sorkar Assam kala kendang naphang yaki mender poiwir na po Bangladesh ki basyong basa bian haki jaka sorkar hakeleng ki district. Ka seng ka penpau ba kani ka jing kendra ka bu ka jing ma ka bakrau ya ka Meghalaya ka badan markap bat ka Assam ha ka ba kini ki briu ki basya kendang kila ban persyang ban wan pet sya kani ka jela ka badap da ka dut bat ka ngam bat ka bomdon ya ki ain baperking ban tek lakam ha ka baki briu ki banabar kiok lat ban rung ban mi kat baki mon. Kumba ka long menta ka seng ka penpau ba ka rilum khasi jaintia ka don ha ka jingma ka bakrau na ka jingwan buhai shnong da ki menderi. Nalor kata ka penpau ru ka jing songkhya ka bajur ba ka sorkar jela ba sorkar pedeng kim syam la syam ya ki sinjam ban pentri kam ya ka inalain permit ILP ka badai ka sti yada ka bakongsan na ka jingwan rung kerthep ki briu ki banabar. Ka KSU kala penpau ru bakan omsyong thaj ban syam ya baro kilat kilenti na ka benta ka jing shngan jong ka jait benriu ba ka jelahi baro ka wei. Nakliang jengi kum ka KSU pat Kid Khot hi bro ka wei. Da ka jimsim jong ka jisnyo kya ya ka yap ka im jong ka jait benriu pat ka hi bro ka wei. Kumbang yo I bat ka ba sakhi lang ba kilat thai khobor pat social media. Pemerintah ke Sarkar Assam haboro ki Snat district nakliang jong ke Sarkar Assam stang ban khandra naphang ya ki poiber basa bian ko kacela Assam tingi I bakane ka jingle jong ke Sarkar Assam lo si kawan ra ya ka jingma cek ni ki jong ko celah hi baro ko ini kalian jong ni kum kasai ya kami sem jong jing sokya jing sem jong klik ya kaya pun jong jak benriu iwan menta kasi hang ni ha harta syarah hang hebron kenika influence seget da ka jing trelang bat ki bor pulit hang ne nyiru kum ka seng ke batre nam ta kaya pim jong jak benriu iwan hang ne da ka sem ban trelang ban pikir ban husiar le ban pitngor ya ka jiwan rung tu jong ki mendar sekejala jingi kamtam kinong Bangladeshi te abang iwan hang ne yo ban trelang bat ki bor pit hang ne te manta kasi nilio ban penpai kat tukan ne ki rangkat bat kajing trelang bat ki pulut nilio ban penpai kat tukan ni ngut ki barjla ki bam biang setia ki kot Islam te hoi ha kajing sa ngilut ban le duk ni gisi baladap marsio ya kutuka jingtip long ba kilat pathai khubor ka Sarkar Assam kala stang ban khandra naphang ki bendar basa poiwir kamtam kinong Bangladeshi te mentahi irwan hiar kerke hakani ka chaka ban peniru ya katak mana kaliang jingi kum kasenglu ni snyokhya namenta kani ka jiwan tuj jong ki barjala sekecela ka chongi te kaweru ni snyo ban penpau sa sarkar babale hadu banta ka sarkar kamla ban menteri kam ya ka inol permit hak kecela ka chongi bale ni hak ban wan dal dehi hakani ka chaka bale ki pulis bapli ki doyap bani khun ya kan ka jiwan rung ka thet barjala sekecela jingi namar ka jingbom don kita ki an ki bakhlan kum ka LP ting hap banwan ki pelut ya kapor ban sek ban talasi ya ki barung spo kecela ka chongi tel da ka sarkar ka siukhya bat ngathai pitip bro ba bro pindro phong ki ani kan soy ya ka resolution bandawa ban pitrekam ya ka ilai ber kecela ka chongi bat hadu bantaro sarkar pedang bat ka sarkar jela ki yothia dan jin dalam ka sarkar pedang bat ka sarkar jela ki pentrekam ya ka inan permit hapo ka jela jingi ngim saude hi bat ngim poi hang ne ka caka banwan hi dal de banjurip de ban pitngor ya karung kami jongki poiwir pa hap ka jela ka chongi te mana kini ki khendet yo thrai pio I bau menteri khna bau wan sausi ban yuk jat ya ka jela jingi usnyo longo bat ngiru ba usnyo longo ban tip bau ne menteri khna tip ba e spang ka jingwa ya ka LP hapo ka jela jingi
te ka jingkan tho he kana pai ba ma surum senang ki ong ba yo la si ba ka sarkar jala imat kam syam pha he wat kata ka rusan bandwa ka ALP te kani ka penlengok te ka jing dwa he jungi kumuseng na ka por sa ka por ba ka sarkar jala ka de ban sim khia ka sarkar pleng ka de ban sim khia ba ka sarkar ka penbor ka sarkar pleng ban pentri kam no ya ki lan permit hapo ka jala ka ji namang ni siu thu baka kasor baka jala asam bat ka jala mi khalia kidon mar senda tingi siu thu ba chispa tusan ni thaya kata balara kita ki menda ki basa kanther na ka sarkar asam ki basa bean hapo ka jala asam klempep kinwan rung sipo ka jala ji tekai ke bangi kum ka jai bendu kum ki samlang ya ban pengkra ya kana balara jai ba kita ki basa kanther ki basa be na po ka jala asam kinwan ngilong hakmat ki ban pekno ban husiar ba dalil ngin amsa bakin wan ban bahis nong ne po ka priyo jong nong trep ne kaleng jong Yesu tanggata ni wanang ne ban aimen sim ne ki bor pli ang ne ba da kajing trelang menta kasi kalong ka basesok kajing trelang bat ngiliok ban penpai ya ki bompat don kon isla ki babiang tengin nyai kum kasing ke Yesu kumbang jutre malah kasi kumbang jutre mat ban sim nam ta kari bat kaca ben nom sam thai nom sam kiti nyai tre na ka por sikor bakaca ben kan im bat kan san tang katahi na ka den coba bawa jong san